Namar ka jingpyrshah halor ka jingjia shah bat bor bad shah jrong kti jong kawei ka khynnah kaba dang 11 snem ka rta ha kawei ka shnong kaba don sha ki thaiñ Ri Bhoi mihngi, ka Dorbar Shnong ryngkat bad ki paidbah shnong da ka jingïadon lang jong ki khynnah skul ryngkat ruh bad ki nongïalam jong kawei ka seng bhalang, ka seng Hynñiewtrep Youth Council, ki la pynlong da ka jingïaïaid paidbah ha baroh ki lynti shnong. La pynlong ruh ïa ka jingïalang ha kaba ki nongkren ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor kane ka mat kaba ki imlang sahlang kam lah ban pdiang satia, kaba u kpa un leh ïa kine ki kam pohjait pyrshah ïa la ka khun la jong kaba dang rit rta. Bad dawa ruh ba ki bor jong ka aiñ ki dei ban ai ïa ka jingbishar kaba hok bad ban pynshitom ïa u nongleh kam bymman. Ïa katei ka jingïaid rally ban pyrshah halor katei ka kam saitmet kaba la leh da u kpa ïa la ka khun la jong la pynlong ha ka 25 tarik u bnai June 2022, bad katei ka jingjia ka la jia ha ka 6 tarik u bnai June 2022. Ba phin shim ban tei ka longïing ka longsem, uba kum uno u briew lane kum kano ka briew, kaba ngi lah ban tei ïa ka longïing ka jong ngi. Namar kata, khnang ba phi lah ban lait na kiei kiei ki tyrsim kiba sniew kiban ktah ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Namar kata ngi na ka liang jong ka seng longkmie ngi pynrem jur ïa kane ka kam be-aiñ jong u Kyrshan Bor Rympei. Namar kata ngi kyrpad ki bor jong ka aiñ bad ki bor jong ki seng bhalang kiba snoh kti lang, ngin kyrshan ba un ym long shuh uba lait na kane ka padok, hynrei ai ba un shong sha jingnom. Namar kata na ka liang jong ngi ka seng longkmie nga kyrpad ha kane ka por ba ngin ïeng ngin shim ïa ka lama ïong bad ba ngin ïa kynhoi ba ngin pyrta ïa ka ban set along shi jingim ïa u. Kumta na ka liang jong ka skul ngi phah ïa une u kyrwoh da kaba pynrem jur ïa une u longkpa uba la nud ban leh ïa kane ka kam sang pyrshah ïa ka longrynïeng jong ka khun ka jong u. Te kumta na ka liang jong ka skul jong ngi, ha ka kyrteng jong ka skul nga ïeng hangne, kaba kane ka khynnah ka wan na kaba dang wad ïa ban tih ïa ka umpohliew jingstad ka jong ka. Ngi pynpaw ka jingsngewdiaw bad ngi pynrem jur ïa kum kane ka jingleh kaba na ka liang ka skul hi kam lah ban pdiang da lei lei ruh. Bad kaei kaba ma ngi kum ki nonghikai kiba don hapoh kane ka dong ka thaiñ, kiba don hapoh kane ka ïit ka hima, ngim pat ju sngew koit hapoh kane ka skul kaba ma ngi la don, la ïaid lynti mynta kum u nonghikai nga la ïaid kumba la jan 20 tylli ki snem. Ngam pat ïohsngew koit ïa kum kane ka jingjia ba ka wan ur wan hap ha ka longïing ka longkamra ka jong ngi. Te kumta ngi da sngewkhia jur na ka liang jong ka skul, ryngkat ruh na ka bor pynïaid skul, ka managing committee, ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh khlem akor jong une u longkpa. Ha ka jingshisha ïa u shynrang lane ïa ka kynthei la thaw na ka bynta ban pynroi. U shynrang, syngkai jong u shynrang ka long na ka bynta ban bet ïa u symbai ha ka kop ksiar kop rupa jong ka kmie, na ka bynta ban pynïar ïa u symbai u rynai lane ka jait ka khong ha kano ma kano ka jait lane ha kano kano ka ïing ka kpoh jong kano kano ka longkmie. Pat la buh khnang ïa u longkpa na ka bynta ban peit, ban pynbiang, ban pyndap. Shisha lada u dei u shynrang, u shynrang uba shisha, da lei lei ruh em, um ju leh ïa kane ka kam. Une u dei u kpa uba poh tam, uba lah ban ong ba ha ka mynsiem ka jong u la rung da u bymman. Da lei lei ruh ngin ym pdiang ïa kum kane ka jait kam. Kane ka jingmih ka jong ngi ha kane ka sngi ban ïaid rally ka dei kum kawei ka dak ba ngin beh sha jngai, sha jngai bah na ka shnong ka thaw ka jong ngi, ba kam dei ban wan jia kum kane ka jait kam ha ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ba ngin beh sha jngai bah ïa kane ka pop ka sang na ka shnong ka jong ngi. Kane ka jingïaid rally ka jong ngi ka dei ka jingkhot ka jong ngi ïa kata ka im suk im saiñ, ïa kata ka shong suk shong shngaiñ hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem hi ruh bad kane ka jingmih jong phi ha kane ka step, phi don ïa ka jingsngewkhia bad phi don ruh ïa ka jingangnud ban pynduh pyndam ïa ki jingsniew kiba don hapoh ka shnong ka jong phi. Kane ka jingpynlong jong phi bad ka jingshimkhia jong phi ha kane ka step ban ïa mih paidbah kumne ka dei ka don ka nongrim kaba skhem ka jong phi ban pynduh pyndam shisyndon ïa kine ki kam leh donbor, khamtam ïa ki khyllung ki khynnah. Bad na ka liang ka jong ka seng ngi sngew ruh ban phah ka khubor sngewlem sha ki longïing kiba mad ha kane ka por, khamtam ïa i Heprit iba dang hapoh ka 12 snem i la mad ïa kum kane ka por. Te kane ka jingleh jong une u riew rangbah ngi lah ban ong ka dei ka jingpynjah burom